Halor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka Sien ka Nyngkong ka Ophis jongu Deputy Commissioner West Giant Hills kala shim ya ka Sien jam ban Pynlong da ka Jingïakob Thoh na ka benta ki khana puli nadu ka kardan upper primary hadu higher secondary school Halor ka phang jong ka leniam Behdienkhlam ya ka ni ka Jingïakob la Pynlong ha ka shipau tarik unaitung arjar apsan ha kyang nong ba government higher secondary school Nyngkong joai bat yeki nong job la penko buram ha ka jelang ka balalong ha ka khatway tarik unaitung arjar apsan ha Ophis u Deputy Commissioner ha ka bala sakhilang da u MLA ka joai u ba wailat Miki Shela u Deputy Commissioner u Abhinav Kumar Singh u Assistant Commissioner u ba F Pasa u Doloi ka ilaka joai u ba Puramon Kinjing u President jong ka Senrat joai u ba H Thoh lembat kiwe. 1, 2, 3. Baca ni. Thank you. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki way ni pishat roti shat cake bat ki way na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba phinyo ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka judging kam jong phi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya latno tang ha is khasihers Pila banlet bed siya ka office terekam jongki ka Commissionerate of Food Safety ke badan Halor la chumya. Nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di. Lawan ra siya pi daga Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya. Bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India.